Dongi na ka liang ka Saint UHM Isantia Hill District. Ngiwan hang ni hapok ka chinong mim tudu. Bat ka bahap hapok ka eleka juai. Ngiwan hagan ni ka longying. Ka ba shem ya ka jingkerdo. Bat ba shem ya ka jingduk. Bat balong ro ka yeng ka ba sakon swet. Namar kum ka jingtip jongi. Kum baki ai jingtip sangi kum kaseng nado ba kakmi jongki ne kilong yeng ka balaklat no teki hapdeng ki mat ya gajing bat jing stom bat habapek ya kine ya kane ko we ka kena rip ro ngi sem bat ngi pangnut habapek ya i namar kalong ka ba anna ka mamla banyat banyeng nakata daw kum ka jing petip ka jongki sangi ka Seng UHM Isantia Hill District kum ngau presiden wapik ya ka ba kamit jong ka imlang salang nila pediang ya ka ta ka jing pentip ka jongki ba ngila kloru banwan ban yarap ya ki kat bangila te kumta nagaliang jongi kaseng ni don hokro banirap ya kiba kerdo ha ka imlang salang but what's ngo kipai ba pin sngo bakla ba kumngi na kaseng Isantia baling iwan hapo west banirap kum kini gijingrap hele nga kum presiden ngayeng ban pau hapi ngilong kita ki briuhenir trip ki bapet ya ka imlang salang ngila ban yarap keleng sadong ka jaka ka chrong ka thau ka bahap hapo ka state Meghalaya jong ka briuhenir trip jongi tangkumta ni boro ya ka jingduai na ka benta kan ni longyeng ba ini hybrid ban yo ya ka jingko jingkia ba blei ban bor undor kan lembat kan ni kayeng bat undor kan lembat ulang pa jong kan ni yeng bat ya ka family jong kan ni yeng baro bakin yo ka bor ka jingko jingkia ban sakriru ya blei bat he ban san ban tip ya ka imlang salang ka babha ka bamet ka bakat do ngan ong nanga kum presiden jong ka UHM Isantia Hill District ka UHM kan yeng ban yarap hapo ka jat briu jat benru hakeleng saudong kichnong hakeleng saudong kijaka kabahap hapo ka state Meghalaya ban ngin ya persang ro ban ya lengti ban khmi ya kino kibaduk kibakerdo hapo kabri ni terep barok kawe kublai sibun kublai sibun wan ni nes ngi liang yung i aduk ta wan ri yarap ini bersa yung ngaman itu yung wahe an em dat biang ngade wan bini di khoi di bah di buram di akor wan bida kublai sibun tiplak la de UHM kublai sibun tiplak lam sibun tit du ite siazar ngok